Ki samla kasi kila nang kiu kat nang mi ki por hakaba ka sengkam la jong bandiang halaki jom ki jan da ka jingtre sitom bat penon kam hok yalak sap ka ba kidan ka weine kini ki samla kadai ka samla dei pimu kharse myong ka ba dei ka tra jong kani ka slam a jingi kai bat penwandur ki riam ki bai nak banta ki khulung khana ki samla kumju bat ye kilong kami ka bala tip kum ka fashion academy ka bodan hamolai nong lum haka arterik mlailar arjar puar kani ka samla kala plapai ba ya ka website jong kani ka academy haka jinon lang kino hikai ki kena ki basha hikai haka ni islam lengba kani ka website kan pensuk ki samla ki bedon ka jingsngu tenat haka kam penwanduri ki riam ki bet banwat jingtep sapang ki program ai jingi kai kumju sapang ki jan ki balasu bachna haka ni islam kani islam kala aji kai kala ra ru ya ka wei ka pang jingi kai ban pen kan mau ka riti dusun kata ka jingsu pla ya ka playo ka bolong pat ban penen kam kum ka plakot ki kena school nak ni kalian ka fashion academy ki products ki bangi kwa ban penmiam ki ngi kwa ban lead for innovation de kum kan ka playo bangi penmi menta kalong innovative na marba nyim kawai ru ngi kwa ban pen ne pen sa be ka dostur jengi khasima pat ban pen kiu ru hi ka kumba kumi kan ka playo ngi yu iba kala sedang du na marba kala de ka pala ya de ki post nam ya kata dia ni innovate no kata karukom ban pen wandur kata karukom ban pen sup yu pat ba bat kawai ru bakan num pendu pre ka jing ya ka tu ka dur tenrai jo ka playo ti hendrik ki products ki bau mi bit na ka fashion academy ni ko abe ban lead for innovation ndai ta mangin chu pen mi kum to bangin chu dia just for profit ndai bakan contribute ru ya ka society bat ya ka environment kawai bangalap hang ni ha region ni ma ki dangduna kini ki institute for na bentakan ka bansu bantan kawai ru kidan kini ki short term course hendre kam yar shu namar baka perthai menta kala sedang ya chakman tingi ru kim ki breu ni de ban ya lang bat kataka pormo kumakiong ti takadaw ka nga namar ba ka ngalak shim kita ki bot jonga ki sam ki ba na shabar ba ngawan ra ru hang ni bakan ni ka institute kan nongkum ka umpu leu na benta ki wei pat ki khana ken ti kumba mentangi tangka bansu ban khap ka mentoi ria ni haban tebet shu ha ka khap ru kumba ki ongkat ki ban penlong hi khana kum taki cutting master namar ka cutting master hakan ka region ni kadang duna ni bun bangi yo bina shabari bat ka jingsiu jongki ru ka kalong ka bahya ti bat ka wei ru haka creativity mo bat haka creativity ru ni pen kiu yaki penya shaprang yaki habenta ki wei pat ki jing hikai ken ti ha kala long ba ha kan fashion academy ni kan thop lut barwa ban penang penstan bat ka wei ru bakin long brio man brio namar ba ha kan ka institute om tang bangi shu hikai yaki namar ba ki khna de kila hikai de kila mi pre kim so thu kum no bakin manage ka ta business ti hang ni don jangka marketing business ru kumno ni hikai ki kumno bakin penja ja ka business jangki hakan ka fashion academy om tang bangi penmi tang bangi hendrengi ai kam ru ki khana ti bat ka wei ru ni ai kam ru ki we ki long kami ki kan thai ki ba na ka we ka district kumenta ya kan ni ka playo ki nong su ki don na po ki bun ki ba na po semen bat na po maulai ti nyidang bu ti menta nyidang bu shu ni dang bu shu ki nong su ki ba na ki wiki district yakin hi products ka we phila ban yo ka na po ka website jang ka fashionacademy.co.in but phila ru ban yo nang ni na jayo lang sning na gs but phila ru na ban yo na yodo na dukan jang i kalkara but phila ru ban yo na shasmin na shtu sha tourist area but na sha bhai da phidan kum kata ka jingthmu ba phila ban join ya kan ka course phila ban reach out limba kan ka website bengila bu mengi but ka we ru phila ban reach out na kinki social media skum na facebook na instagram na kita but ki da phila ru phila ban wan mi shakan ka institute kadan hapo maulai nong lu kadi katuka building Punjab National Bank building but phila ru ban phone haki tu ki number bengila provide haka tu ka website bet haki social media
Di kajing temu jong kanika bagi sing kami Fashion Academy om tang bangin provide ya kanika skill education mo ko baki om Henry kawai ru bangin wanra ya kanika employments na benta ki youths hakil yang bapher namar ba mentang ayu I ka dunabha ka kam bat kawai na lingba kanika Fashion Academy la ban provide kita ki kam na benta kiwei pat ki kena samla mo kiba bapli kiba bamla kot kiba mla ban dan kakam kajam di kum kanika produk ru bangi penmi naka liang kanika Fashion Academy kum kanika playo ki longshim benta jo kanika playo ki de ki students kawe Henry kawe ru ki de ki bun ki kena samla bat ki long kami ru ki bashim benta kiba nakiwe ki district bat ka jing thamu bangi sai kan ka Fashion Academy ka long om tang bangin wanra kan ka skill education Henry kum chu ru bangin wanra kan ka employments na benta ki youth hakil yang bapher ti link ba kan ka website ki pajba ki la ban apply kin ki course jongi ki bangi la provide link ba online bat ki la ban thit ru ka ni ka pro kin ki products jongi na kan ka website kiku ski long community don laki jong ki benta ni kai ki na do ki illustration nang ta kum ha ki pattern making nang ta ki garment construction nang ta pada ni ai ki textiles nang ta marketing baru ki tu ki bahap ha ka course jong ka fashion designing ni ai ki ka jeng hikai ka babyang hadu menta ki kena ki don kat kumbalai pulai do lai pesan ngat ni don ka chef ka morning shift bat ka day shift ka morning kadai 9:30 hadu 1 but ka evening kadai 1 hadu 5 hang ni ngilah hikai lut na do basic ma na do ka kumno bangin nang ban thau ha ka met ki brio nang ta pade ni hikai lut ki kumno bakin thau thik pathik nang ta kin khap nang ta dien ta kin su kan na do ki jan khlung hadu ki jan kan thai nang ta ki jan chenrang ru ni include hi tang ba umdei hadu kata te mostly hi ki ya trong ki ladies wear hoi ki janya thoi e ki tu ki hab ha ki special occasions ki tu rongi ai ya ki final garment ka tu ken ka along kom ka project te ki tu pat ki haban hadin bangila ai jing hikai lo thik pathik kom tu hadin ni kwa ban baki khna ken sngo thu hadu kat nu ki la len te ki haban pendep ya kata ka final product jongki kataru rengkat ka jing arab jongki ki na hikai ken di nakabanta ka jing tibet shishu mo ban nang komno ban su hadu ki janya tho nang ta kiwi ki counts ki ba kham long advance mo ka bay dei bat menta ti kani kan don biang sa ka way pat for advance course kan kata kala dei jong diploma mo ti hadin nang ta pade hakane ka course pade ila le lut ki manipulating kan ki manipulating ban manipulate ban penwan dor mo ya ki jan haki designs ba pher ngila ru ban hikai kan ya ki khna ban le ya ka pattern making om shoot da ki bangi shu draw ne le da kakti but bangi kila ban le through computer kan kala long na computerized pattern making na kaliang jonga tenga syamba bun ki bawan sa kanika institute ki thrang hi sha na do komen siam bikin wan ban sha hikai kan ti hendiat neki nga syamba ki dan ki bagi sha pen buat the majority bagi 100 ti kade bagi 1 bagi kwa makin nang bikin learn kanya kami ka skill ji kai ki khna ba man la ki bagi su ngide ban donate kan hendiat chaka society te ya kata pat ni penlong ke program ke basis sistem haka bangi let sha kanika orphanage te ke bangi su nang tu ngi donate sha po ka orphanage ni ai ni no senyang chatu kan